Hadin bana kaliang uba don kupar Sumer ubadeu MDC barim ka Umsning constituency baru badairu presiden ka parti UDP Umsning circle haga santarik unaiwing arhajar arpoar ulapan bana paitba baula mino na ka parti UDP harengkat berkinong yalam bat kinong kersan kijong u nakaliang kinong yalam ka parti UDP Umsning circle haka nyau tarik unaiwing arhajar arpoar kilami syakmat ban pensyai halor ka jingmi no jong ba don kupar Sumer na ka parti dakaba kiloong ba om baro kinong kersan ba kinong yalam ka parti kila i ya ka parti Henry baro hi kidang ne scam bat ka parti tat hadu menta Katkum Vice President uba Rocky Kella badu General Secretary uba Eddie Kharbani habakran hakilat pathai khubor kiloong ba kajingmi na ka parti ka deitang kajingmi ka bashimet jong uba don kupar Sumer lambat ki katu kat ningut kinong bon bat kinong kersan ki jong u Henry ki babon hi kidang yene bat kersan shirhem ya ka parti Shushu kiloong ru bakimdan banong EA halor kajingmi jong uba don kupar Sumer bat kamdan hiru ganu kajingkta ika parti haga election arhajar arpolai Katkum uba Anthony Sumer uba deu henmen jong uba don kupar Sumer habayo banyakran lengba daka phone call habakran bodu General Secretary uba Eddie Kharbani uloong banakaliang ka jong uru don banong EA halor ka jingmi no jong ba don kupar Sumer na ka parti Henry nakaliang ka jong uhi unyai ne bat un kersan bet ya ka parti UDP kumbala julong nadu mensua Beren Oi, dengan sukwa bancu brief niat ni ni press long wan nakaliang jong pi kum nakayeng kasemu henmen mo jong badon nak jingmi no jong badon nak parti UDP kani santre kularai tingi sukwa ban nakaliang jong pi te ngidang pidang edon be ka parti kum bakadon kum bakalong dai tingi sukwa man tang baki nak pathai ku bor baki pajba no kersian UDP kham song shit song sengan bakal nombi kanu ka jingya sung thu bakla ka parti jing per jumut kan jengmi jong dat kalang personal kamdan ye ba ni para ni ya ne ba ngade nong kit kam yang parti mi no ni kersan ba ya UDP ka atikat ini nong kandidat bro ni kersan lang UDP jengmi jong dan ba ni kamdan ye ai di kisam jong personal tip mo jengmi ro kam ni election meeting naman kam orang bami election ni meeting scam ni dan baik ke parti mangikwa panai kijing pensai halor ba santrik ke bau ba don Sumer ulakot ya ka meeting jong kinong kersan ki jong u ban sngap ha tu kasngi ya ka kijing sngo jong ba don ti nakaliang jong ki parti UDP ki badon ki kersan borbor ya ba don Sumer ki elit hi tu kasngi Ibon nakaliang parti nakaliang i presiden jongka senglong timiru idon hangne kilej napta nakirang ba iru kibon hi balet bangintip ya ta ke ka pa tau don Sumer don banong te ke ka bangilayo sngo hang tu bon ki blayo sngo hang tu ya kata ka jing bam hap jumut jong ba don Sumer bat kita kinong elam ki basya khamat te nakaliang go jongi hi tingim don kanu ru ka bangin perkat namenta ke ega ba don Sumer udon ringi susim hang ni ngisno ba ka UDP hi hadu menta kalong kumbalong ngidang ya teli kamdon kapat kapra ti ba don Sumer hi kumba dangshen ngila debjet yo u banlong biang kum u presiden jong ka Umsning circle pat ha ko jo ka poro ngila don ke jing estu jumut lai lat uba don bandon gijing stu jumon bat kini kandidat uba kwa ban tiket na ka UDP uba sanshan hakani ga meeting ru kabala dab banlong dak jing stu jumon bat ga jing klei jong ba don hapo ki media mangindon ke jing etrelang lada yo tiket manu kamdon ke jing apa ya pra rekum bolong ka santret ba don ularai ban mi no na ka parti nakaliang go jongi hi ka UDP ngi klem khang Nyim don jing sngo shu ya ke jing mi jong ba don bat ke ka ba ha tu ka sngi ke jing rakti jong ki breu ki ban pen menjur menimi lang yu ba don re kamlong kum balong re ke UDP hi ke dang ne menta ki nong tre ki dang ne menta ke bami hi na ke isi jong ka UDP ke de hi tong ba don bat iwe armut ka jing cut meeting jong i ba don Sumer ha ka santrek ante po auditorium hall jong strong sting tamlar bar jongi te kade ke jing khot jong personally kam de hi kano ka banta ka ba
nakaleng jongi ke parti UDP kumba Ukraine haka press ke media buong baka UDP kala parapom hari kumba long mentah ke UDP jongi kampat para ida yang long telihi kumba long kawe katu ka jing khot meeting jong ba don smer ka de ka jing khot personal jong telada uno brio bokwa ban mi ula ban mi da ka masuk ngimdon ka no jing khang te henry bat haka press ke media ka mi sabat ka mun nakaleng jongi ka ba hadu mentah ka UDP hapok ka jing yalam ba sunshine makri ban hapok ha bat bedairu candidate ukortong jong sing konstitusi ngi dang ya teli himlan impak don kano ka jing pa ya pra kinong kit kam ki barim ro kidang don hi hang tu baro kitu kinong kit kam ki bat don ka group ki badon ka tiga skiru kim de ki active member ki balong kum kinong kit kam ki bat mai ha ka por mentah